Shubor na kashlem jong unongsan hima. Wat hapdeng ka jingduna haki benta jong kadkhot men. Henry haba ka jingtrang bat ka jing ang nuot panyeng halaki jong ki kjat ka don. Amdan satya kanu ka ban khanglat ya ka jingkwa bat ka jingtmu ka badon. Uba despi kharbuli udai ubriu uba syong basa halat lingkon. Bat udai uba chushna bat penwandur ya ki jat pa ki jat jingshna dala ki jong ki kti ki bakentop nadu ki wat ki tari ki tala hendai ki shangkwai ki shang ki shaula bat ki wei deh. Haba yo ban yakran uba despi kharbuli haka program yadi yathit. Bat ka yo pen inam ya ki mar ki mata bat ki marba mardi. Ne ka prime mega pronor expo arajar arkusaw bala penlong da ka sorkar menta ka sngi. Bat ka ban sakut da ka sngi thok ding. Ulo ong ba ka jing penlong jong ka sorkar jela ya ka tega yo ka ajing karmen shi ka day e ya u bat ukermen scam ba ka sorkar nang ni syakman. Kanang yai play lat play lenti bakan penlong yukum kini ki program. Kanang ba ki beri ki ba kumma u ki ba seng kam la jong kin la ban im bat kan long ru ka lat ai kam ai jam ki we pat kham tam lele hagni ka perthai kurdo kam kurdo jam. Ulong ba ka jing sedang jong u ya ketika kam ka de namar ba om dan kam dan jam. Kham tam ba uduna hagi hot men. Henry ulong balada usong klem trai klem kta mano ban besa ban betia ya u. Ulaya thu ba ude ukpa jong u ba penseng ya iwe ikar khana barit bat hangta u ba despi unsala ban pentelun mat penya chakman ya kani ka kamshna jingshna uba despi ulaya thu ba ula tre ketika kamshna jingshna la live house nem bat menta ki ba juarab bat ki ba tre lang bat u ki don khatsan ngun shu uba despi ula ai men sim lang ru iki we pat kham tam gitu ki ba biang gitu khat men bat ki ba kham samla ba kim day ban khmi lenti than na ka kam sarkar hanrai ha ba ki biang ki khti ki jan bat ki la ban tre kan wanu ka kam kim day ban penle no ai ka sap ka ba ki dan badula ong ba ka jing khmi lenti da ka basok te kam ya ham hanrai ki di ban tre shitom pat ban yeng hala ki jong ki jan Kete juga ke DJSP, kabuli, ngasong ngasa halin kon. Te atri gini kam live snem. Live snem. Ngedan mentang ngedan grup, ngedan khasanut si Steve. Kasi sa juga te habangayo gini gini jaga gini giyo. Tengah so dan cikenan sibuner. Ngarung kenen bakas kami cuman kanang pelilat ini kanang ba mair ini kanang pelilat kam kambun ini kena selama nama don minta pin keduk kam hasil tray ke cuma ni ngala bun ki kam ngala ai kam ni ki dia tray ngala bun jadi masih belamik lagi jong don dengan ai ke training lu training ngayo training di partner di IC tadi apa training kita hidai mo mudah di ka cakah tak kenal itu kan oh kecil sang juga kan kamu selawat kadi ban kong ba entah kan bangun kam jam mo na khantam ngalong baduna ka dengan bal super khat ngom susong lo ka nang no mano ban sa mano ban ai ban nga tengah entah kan pa pat itu i akin ka seng kam kam ngajong tengah seng ipai seng iwe ka kana badan tengah pengalaan betul school Majong ai pacumi kanu snam piang pla train ka kam ngala atoi ka kam la ai kusnem Krishna ki jatia Krishna hene Krishna bentuk kita lah kiwat kita ri bagi handicraft lagi don lang lantang kita kan kubur cunga tengah umba utama ini babiang ni lah kamat kapan mo kam sama kendai tan benda kini tan kam sarkan nama ki cat gidon kila mo bantrai kan kasap baki ki don kendai ban budi kendai ban lo tengka kan ban budi ini ban property nama gai di cimuntoi lada pi peni property lo kadang ni cimuntoi nah lagi cimuntoi stop ni no pinyo pinyo ab ka basuk kam di ka pinyo tiki kanu ka dor jang kini ki tiar ki ba phi bo tiar lagi dan lagi jong di dan di ba aspa santo ki dan ba san spa lagi jong di dor ba tela da ki pat ba ki ko ban thiet kini ki tiar jong phi ki contact kom no ye phi
ay dan kinuwat po na.